Yeroi tra se sin pan ngai ko ble pi baro ha kerteng ka patyang tam ka jong Jesu te menta ka sngi ngan ajing kren ka jing pen khia ya unaman ka jing pen khia ya unaman tele se don na peding jong pi don ha peding ka jing pang pi don ha peding ka jing hitom te ha ba pin snap e gane ka khubor ha do bokot ngadon ka jinget ka ba hispa na ka ba hispa ublei un pen khia no ya pi la shisha la se pi don ka jing pang kaba pim sngodan lachu a pin yo e ga jing kwat ga jing khia la se la slam ba pi la mat e ga jing pang ha ka met ka jong pi renga kwa bangan ong nge pi bakani ka khubor kanwan ra e ga jing pen khia ya no re ya no na ba ka don ba ka ta jing kran ha ka don ka jong ba menta ka sngi on pen khia ya no re ya no kat ba pi dang snap e ka ni ka khubor ba kat ba pi dang kot jing mot ba pen pentrai kam ye kata o bleng on pen khia no ya pi pat nga kwa ba pen pdiang ye ga jing pen khia ka jong utran bat la da don na pdeng ki parlok ki jong pi ki ba don ha pdeng ka jing pang bat ki ba don ha pdeng ka jing shitom ha ka ni ka por ki ba pin tip sa share knang ke ne ke video knang ba pin long ka jing gur ko ba kin yo ma ni ka jing ko ni ka jing khia na ka jing pang ka ba ki la mat la slam ba na mar ba ka don ka jing pen ki ha po jonga ba ka don ka jing kren ba on sa pen khia ba ya kita ki ba don ni ka jing ang no thi sha ban yo e ka jing khia bat ki ba long lak loi ban pdiang e ka ba utrai un kren ha ka ni ka sni leng ba ka shakri ka jong u te shuwa ba ngin let chaka tin ka jong u ble ngin let ba ya duwai lang da ka men sim bro ba ka don ut bro Hallelujah, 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 hallelujah. Ablay ba age nga alut ka buram sheme na mamelong blay ba bahagan ko pa ba age nga melong blay ba dap daga jingur ko blay ka jom again ko pa ba age nga hato bantay gi pat kerdo ikak tin ka ba khoi ka jom na mar ka jing ba ba ka jing e ka jing snai ka jom again ko pa ba age nga ablay ba age nga to shinti gi khon gi jom atrai kra ki ba ap ikak tin ka ba khoi ka jom khat ba ka shakri ka jom ka dang kran ikak tin ka ba khoi ka jom to ai ba ka jingur ko ka jom atrai kra on like no ki gen ko pa e chunga ka do ka jingdan kam ka ba ki don kam atrai kra kin yo mat atrai kra ling ba ni ka khubor ka ba ka shakri ka jo me kan yo ban kran atrai kra balada don ki ba pang ki ba shi tom ru atrai kra kat ba ki dang snap atrai kra mana ban khia no ye ki ko ba me mala ban khia e ka shakri ka jo me na ki jing pang ki ba bon jat atrai kra kom ta man ban khia ye ki gen ko pa e chunga ban sle ya nga ban sle ye ki gen ko pa e chunga ba ka we ka tin ka ba ka shakri ka jo me kan kran kan na mi klan ka bor atrai kra kan mi rengkat ke bot atrai kraban kurku bat penkiat baran pelat king ko pa ba ye chunga ya ki khon ki ti ki jome paro ki ba ye bat ki ba shakri ye me da ka mensim baro ba da ka do no baro ablai ba ye chunga to shiti ka pot baro ka dan sa nga poti ha ki sang ti ki ba khot tam ki jome Jesu bana Nazareth hallelujah amen but amen the tomen tai ni ya bet bet chaka tin ka jong ublai ayu ka bible ka ang teu naman urang ba ki pat ya pom us in Syria u long u pri u ba kraw hakmat u kenrat jong u bat u ba don buram namar da u try u la ai ka jingjo ye ka Syria u la long ru u pri u ba kraw bor e Henry u ba sa nyang tho le ka Bible ka ye tho u naman u long hapo tak dia ya usiem bat ulong upri uba kraupor ulong ru upri uba don buram bat lengba jong u la ai ka jingjop ya ka Syria haba ong Syria ngis ngo tho kide ki breu ki bom shakri ya ublei ba em bat ya ublei uba shisha la ong ba kide kita ki nong mane ye ki play thao kita ki play rimman kita ki belong ki play thao kabamot ba kim shakri yo play ba em Harile se pin perkat malai pat utrau ai ka jingjop yo ni ubreu haba u ni ubreu de ubreu uba mani ki blai thau hanre palai pat ubreu ai ka jingjop na mar ka teng ka jong blai ka ya tho shai ka ong ba u de ublai uba ai ka jingjop ya uni unaman ublai chongi umde ublai ubale shiliang khmat hanre ublai chongi udai ublai uba kumno ude ublai uba ublai chungi ublai uba pet ya ka don ut ka chongi ang ningi i bala la ya tho ka teng ka jong ublai ka ong kumno ka ong ba u long ubreu badan buram lese uni unaman ushakri uni ublai thau hanre umudor bet ba uni ublai thau uni to ublai uba shisha lese u don ni ka jing suor ba u long ru ubreu badan buram te henre
ulama ni penban yau blai ubathala hanre blai jongi upet na peneng oi tho ika do no jongi breu yang ki breu ki ba wachi sha yau blai thama kim tip yau blai ubakum no ki dei ban shakri bakata ka de jing shisha ki Hindu ki Muslim ki Buddhist phi dan bon mentai ki la yo ika jing pen emai ka jong blai namar ba ki don ye ka do no ban shakri yau blai ubashisha te haba kim tip ublai upenja kala Badi Asia bat ki brio ki jong ublay. Kumba wat ki Kristan ki jong ngiru ki don bon ki balong Kristan hanray ki long Kristan tang ba kim itho pat ya ublay ubashisha ki shulong Kristan kumto hanray haba ka do ka jong ki ka smor palat ublay ru upnya kendo ya ni ki chakri ki jong turai ki ba bon ki chakri ki jong turai ki la kendo ya ki ba kum kita bat ngaru ngala kendo shi bon ki mensing ki ba kodor ki bom tip ya ka lenti hanray na mar ka jiswor ka jong ki ublay ru ula penjak nang ya ka lat kumdo bakin ya siap bat kita ki breu ki ba dei ki breu ki ba shisha ki jong ublay ba kita ki la ya lam lenti pat ya ki bakin ya shem ya uni ublay uba shisha padahang ne ngi i ba lengba ka jing job jong naman lengba ka jing job jong naman ayu ka bible ka ya tho ni ya pe chu namar ka bible ka ya tho ba la ulong ubreu ubadan buram penban usanyang tho li bat ka bible kaya tho ba ka jingpang nyong tho le ka ka jingpang pop hang ni la ya tho ba uni ulong brio badan prom hri ka kwa ba ne tho ya phi ki brio la ki hok sakat no ka noru hi sin hi ba ki man ye yo ble ba em ba ble ba shisha ka ta ka long ka pop bat uniu naman udon ni ka jingpang nyong tho le hri uble ukwa ban pen khia yo ni brio op tang bu pen khia ukwa ro bon pen em yo ni brio bat namar bo kwa bat pen em yo ni brio bat ban pen khia yo ni brio ula ai knang ka jing job yo u namar kata nyem dai ban sngot ho bakla yo tra jongi namar ka jing mo jong tra ba ka jing mot ka jongi ka ya pher shalom chawa kadon ka jing ya pher ka ba kraw hapdeng ka jing mot ubrio pat ka jing mot jong ublay namar kata u ai ka jing job wat haba ulong ubrio uba mani blay thaw bat ngine pet ayu ka bible ko ong bat ki Syria kilele mi shikin hon pat kile ring raw na kari Israel ka wai ka samla pat ka ta ka samla kala shakri ya ka tngau naman kala ong te halaka kenrat unong ya thulupa ubana Samaria te ong kumno a banda u kenrat jonga unda don unong ya thulupa ubana Samaria te unda penkhia ya u na ka jingpang jong u ni hanne baleng ba ka ni ka jingjob ula yo man ring raw ya ka ni ka samla na po Israel kabamut ka ni ka samla kadai kabriu kaba shakri ya ublay uba em bat ublay uba shisha bat ublay ula penjak nang ya ka ni ka lat ba on sharing raw ya ka ni ka samla kaba shlor ban kran ya ka tien ka jong ublay bat kani ka briu la ka don hari nong wei hanrei kam don jing shep ting kam don jing snow smith ban flash phang ublay jongi ban flash phang ubriu jong ublay kum kamrao let's say kade ban don ni ka jing shep ting hanrei kam shem don ni ka jing shep ting pat namar ka jing shlor ka jong ka kalawan rapat ya ka jing kurku ha ka yeng jong u naman namar kata ai mangabat mapi langi don hari nong wei ni don hari la jong langi don hangnu ngin nom shep ting bangin kran bangin pla ya tien ka jong ublay namar dak ka bangi pla kawan ra ka jing kurku ya ki ba bon ki mensin ki ba kordor ublay jongi uday ublay ubatak da ka jing it ublay jongi udan kam ya nga bat ya phi ublay jongi upet ya ki breu ki ba e chi sha ya u bat ublay jongi kwa penan kam ya nga bat ya phi te ai ublay penan kam ya nga bat ya phi kum ba penan kam ya ka samla bat long ka jing ka khu ya uni unaman leng ba ka jing pla ka jong ka ya ka kamba ka ba u Elisha ulale hoi hang ne ka klemplai kamba hanre kala shuong bala da undon ka ong komno kong a banda u kenra jonga udon nong ya thulpa Samaria ti unda penkia kapmod kala kren hi ya kata tambala shu tho lengkot hang ne kala kren hi chapagi kamba ki ba Elisha ula ban le ya ki kamba na ka benta jong u kenra ujongka lada undon hajan jongka kamon kala pla shapang
Usyakri jong ublay namar kata ay mangabat mapi ngin nom man that bangin play ka kerteng ka jong utrai tewe ula ledrung bat ula ya tho hau kenra jong udo ong kumta ka ong kata ga kena ka banari Israel ladangi nuot ban pla da ka baslor ka bamut on don bet ka jingpin ki ha ka dok ka jong ki bakin le ya ka ka ba kila yo sngo na ka shintor ka jong ka namar kata ka jing pla ka jonga ba ka jong pi kam jule no ka jing pla ka jonga ba ka jong pi ka long ka ba mentoy hado kata namar kata tongin long kum kani ka samla teu sim Syria ulo ong ke to led bat ngan pha da ka shiti house Israel kumta ula led bat ula shim bat shipau kitalan rupa bat shipau kitalan rupa bat henriu hajar shekel kaksiar bat shipau riam ki jankup jansen bat ula wallam ya kataka shiti ha Israel udo ong te onda kenika shiti kalawan poi hame hakmi ngala pha ya unaman ushakri jonga hame mamen penkia ya unyang thole jong te haba Israel ula pule ya kata shiti ula kat ikijan bat ulo ong ngolong ublei mo ban penyak badan penem ba uni ubreu ula pha hanga ban penkot ya ubreu naka jingpang naka nyang thole henry nga kerpat ya pi to perkhat bat tu khmi kumno ula wa daw ban ya kaja bat ngang hangni ngis ngau tho ba uni ha ka jin shisha ha ba pha igani ga shiti kete na marba wala yo snow igani khubor ba don ubreu jong ublei hangni ha po samaria uballa ban le ka kamba ban pen khia no igani ga jingpang ka badon ha unaman henry uni pat Israel ola don igani jing snow tho bakla ba wat kalat ban ya kaja wat kalat mania kaja batu keni kejudan ha pedeng jong ki brieu ki jis no tho bakla pat keni ke jis no tho bakla pon sin ka wan ra e ke jing ya mai ka ra e ke jing nya ka ra e ke jing pat ka wan ra e ke jing pra namar ka tawat aya nga ba ya phi bangin long ki brieu ki ba tharai sneu palat namar ka jing tharai sneu ko ban ya tho ya phi kala ban kangno eke jingger ku let's say pila date ba phin yo eke juba eke jing duai ka ba phi duai han rela phi don yo mun sim jong jing thrice new phin yo juba dalele ru en kidon shibon kiban ta ki banga khang ye phi wat le kene ting ong ye phi kyar na kita ki eke bar ha ka jo ka por yo mun sim jong jing thrice new ru be cha jingai na mala phi don yo mun sim jong jing thrice new phin yo mat ya ka jingger ku ka jong uble phin yo juba ya ka ka ba phila duai la slam ba na mar ka ta wat nom don yo mun sim jong ka jing sngo tho bak la ni ka mun sim jong ka jing thrice new kum ba Israel ula sngo tho bakla ba uni ukwa badle kumno mania kaja batu bat chushu ka bible ko ong kumno ni pet tion da Elisha breu jong ble uli sngo ba ula kat jan ula pha ha udo ong balei ba melet kat jan un wan changa to un tip baton unong ya tho lupa ha Israel kom ta unaman ula wan lem bat laki kulai bat ki kali jong bat ula yeng ha ka jingkhang ke yeng Elisha te ula pha unong lam tien ha udo ong kelet sum ha Jordan hinyau sien bat ka do jong me kan wan biang ha me bat men long kho henry unaman ula bitar ba ula letno ula ongru ngala mochisha un wan mi shanga bat un yeng bat un khat ka kerteng utrai ublei jong bat un kawe ka ti halor ka chaka bat un penkhia ya uta ubapang nyang thole hatu tengeni pe chuang tu i hang ni ba kumno ba haba kilalen
Banya Shem yo Elisha hanre Elisha ula phalam ktien ula ong ba ude ban sum nyau sien ha kawa Jordan banyi yo I ya uniu naman ula dap da ka jingbitar ula perkhat bau breu jong ublei un chu yang un chokawe ekakti shani shatai bat un khat ekakerteng jong trai bau trai ru un pen khia no yo u hang ni ngi I ki ba pon ha ki breu ha ki let ha jan jong ublei ha ba ki let banya Shem ki shakri jong ublei ki kwa ban yo ba ya ka juba da ka basuk marslet ki yo no ya juba kumto haba u Elisha u ong kelet sum nyeu sien hanre u pat ulas no bitar lab te kum ta ngi ru kum ki shakri ki jong utrai haba pi wan changi ni ai ya ka kam ba phin le sa le kum ta tiki ba le tiki yo kan ye ka jing khia hanre ki bom le kim yo ya ka jing khia ki don ki ba shu kwa bet ya ka jing khia da ka basuk hanre habala hikai le ekata kim la ban le te haba kim la ban le te kum no ken kin yo ye ka jing ko ye ka jing khia bon hai kristan ki kwa ye ka juba da ka basuk hanre to pen shi tom kin ya yala de to pen shi tom khap kin ya yala de ba pin yo mat ya ka juba nyau sin let sum ha ka wa Jordan ka ba pen som yala de da ka ten ka jong blai ka long ka wa ba em ka ba ha ba pi pole kan pen kho ye pi ka ta ka de ka jing shi sha ka ten ka jong blai ka de ka wa ka ba la pen kho na ki pop ki jong pi bat ka ba la pen kho ye ki jing pang ki ba bon ja ki ba don ha ka met ka jong pi u number nyau u de number jong ka jing jana man sa ai jing kran ha ka por cha phang u number nyau u ba de number jong ka jing jana ka bot pule ka bible pule janai ka bible la da phim sngo tho ju lai lai nga hi nga di ka preo ka ba kit e ka jing pang ka ba kit e ka jing shi tom han rai nga ha ba nga pule bon ka bible u tra ru pen khia ya nga ba ka me jong nga ru ka yo khia da ka ba ka pule ya ka tien ka jong blai wat ha ba ka jing pang ka la jor palan u don we preo bala fail kit ni jong u baro artli bat ki doctor ru ki ong mla she ban pen khia bat ha ba ula let che yen ula pule ka bible haddo ba ula pule palat ye ka bible bat kat nang mi kisni ula yo ka jing khia bat onda ula yo ka jing khia ka ba pura ula let ban patas yal de bat habala patas ki doctor ki la lengo ki ong ba kumno me la yo ye ka ni ka jing khia ka ba pura bat uru ula ya tho ka de ka ne ka dawai ka ba ngala pule bat putrai ru ula pen khia na mar ka ta la don na preng jong phi ki ba don ka jing pang ka jing shi tom ngaru nga ai kam ye phi kom ba Elisha ong the le sum nyau se ngaru nga ong ye phi pule jana ye ka ten ka jong ublai la da phim ngau tho om le le ha phi ngap ye ka khubor leng ba ki shakri ki jong ublai ka ba mon le ye ka ta te puli ya ka ba phis ngau tho ya ro yu trai phim ngau tho ong yu trai ka mut ayu ka ne te ya ka bam ngau tho ru om le le han re puli shibon ni ka ten ka jong ublai phin yo I ka jing khia kidan ki bo ong nga khamla ban puli tang shi de khot hisni bat ngen kan mau I ka tu ba de khot kataru ka de ka jing pen ya ka jong ublai ya phi han re nga te nga ne tho e phi la da nga puli ka ba bol shibon hisni nga yo thia sok la da nga puli ka ba bol shibon nga yo pai na ka jing pang ka jing shi tom langam sngu thor nga puli be de ka jing sngur han ra ye tu I benta I bang sngu shon nga sha underline ye ka to bangan che pusan ye ka to han ra ngam hon bangan puli bible tang shi de khot ar de khot ngas ngo bai kembang abamja tang shi shamot ar shamot ngam kedang te kumta nga puli shiboni ka bible bahwa nga puli shiboni ka bible kawan ra e ka jingkot e ka jingkhia nga pensum ya la de da ka tin ka jong ublai na mar kata yo don mano ki bapang ki beshitom jot nga ong ye phi pensum ya la de ka tin ka jong ublai wat phi ki ba kwet ki ba khia ru pensum se ya la de da ka tin ka jong ublai la ka jingpang ka no ban tor she ka jing em ka jong phi kan man toy ayu la da ngin Islam ngin ket bat ka jingpang ngin ket bat ka jishitom kan man toy ayu ngin Islam ha ka ni ka purthai bat ka pang bat ka bashitom hanal da ngin Islam ringkat ka jingkot ka jingkhia ka taken kalong ka bas ngotan nat ye nga bat ye phi ba ngin Islam ha ka ni ka purthai
ladangi bam kumnu ro habangi kot ngi khia ngi yot thya sok kata kalong kabadon kam kabas ngau tanat pala yang ha ba ye phi na mar katanga kwa ban ong ye phi lada phi pang phi shitom ma ong ye phi puli ka tin ka chong uplay puli da ka jing sngur ba nget ru ba ka tin ka chong uplay kan pen khia no ka jing pang kabadon ha ka met ka chong phi nga ton ka jing ngai ka ba phen sa yo ka jing khia da ka ba pen trai kam ru ye ka ha ba phi la puli kumbau naman hi ula yo ma de ka jing kot ka jing khia ti ka chong uplay ka ong no onda kumta ula let hiar oh maaf ya nga ti ula kren ti ushakri jong ula wan bat ula kren ha ula ong kok pa lada uta unong ya tho lupa ula hukum yeme badle ek bakra men om dalale ya kata sakat no lele ha ba ushu ong ha me tosum patulong khoi mas ko tenat palat habang perkat ya kini kibaya let lang pat kini ki syakri ki jong unaman hapa unaman ulas ngobitar palat namar balai ulas ngobitar ba syakri ujong uble upha ban let sum ha wa jordan hanre om shim uklem le ikata kamba tang daka basuk komba kiba bon ki kwa ya kata juba daka basuk hanre ka basngo tenat ka ba kini kim syam la ya menjor lang kini kim syam la ya menjur lang pat ong hoot ken utu syakri jong trai balai ba ule kumne balai syupen khia yu kan rat jongi hanre kini kila ong balai la lau pha ka ba kham e ru hato menom le ka ba mot ka ba sngot nat la da phi don ki lok ki jor ki jong phi bala da phi hi phi long kum ki ne ki bom shep ting man krani ka jing sia bat ki bom ya menjur lang ya ka e bom dai habau naman ulale ikani ka bom dai kini pat ki khlam menjur ya hanre kini pat ki la ong ba ki dai ban ko ngo ika ka bau ilisia ula kren namar kata sngot nat la da phi don ki ba hajan jong phi ki ba penbet ya phi wat chu dom la da ki penbet ya phi namar ki don ka to kat ni ki ba sngo sarong ba om dan mano bala ban penbet ya ki ka ba ki kren ma ki ka ba dai bet ka to ka ka men sim sngo sarong hanre ai ba ngin long kita ki ba haba don ba penbet ru ngin long ki ba yet ya ka ba ngile ka ba dai ne ka ba lat but ai ru ngin long kita ki ba penbet ya ka jing duna jong lo hanre haba phi yo i ba ki le ba klaw wat nom ya menjur lang namar la da ki ne ru ki ya menjur lang nganget naman nom yo ma e ka jing kot e ka jing khia hanre ka daw ba ki ne ki ba let lang kim shem menjur lang ya ka ba naman ula le namar kata unaman uyo mat e ka jing ko leng ba jong ki namar kata mat de ki me ki pa jong phi ki khon jong phi ki parlok ki jong phi mat de ki ba kham reu spa ya phi mat de ki ba kham sta ya phi hanre kran ni ka ji shisha te ka ji shisha kan saplat wat ngam syap tiang man kran ni ka ji shisha la da phi kran ni ka ji shisha la da ki ko ngo ke yo mat ka jing ko la da kim ko ngo ru phi la la chi liang na ka ji sha pen chi dom jong ble na mala da ngi shu ya ro ar sap ru ngin nom la lat na ka jing pen hitom ka jong uble namar kata wat ayang nga bat ya phi bangin ya ro arsap la ne bangin chu skap hanre phla bet kom ba ki ne ki badan hajan jong u kila ong yo u ya ka badai bat ke ka samla ru kala nuot ban phla badai namar kata ka daw bala penjem pat ika jing bitar ka jong u bat ka bible ka ya tho anda kumta ula le khiar bat ula sum nyau sien bat ula sum nyau sien ha Jordan kaba katba kum ka jing ong u breu jong u blai bat ka do jong u kala wan biang kum ka do u khanlong bat ula khoi namar kata la phi pule ka ting ka jong u blai bat phi ban sumi la de ka ting ka jong u blai ngan ya tho ye phi la da phi ko ngo ru bat phi le ru phin salong ka do nut kum ki khalong ki ba khoi ki ba ngor ki ba la ban long ki ba arsap hanre ki ba doni ka donu ka ba smor ka ba doni ka donu jong ka jing map e pat khom ta ter namar kata to pen sum ya la de da tien ka jong ublai ba phin long ki ba khoi phin long kum ki khalong ki ba bet ban yang ha ka hima ka jong ublai namar ka tien ka jong ublai ka ola da ngim long kum ki khalong nginom yo ban ta ha ka hima ka jong ublai namar kata to ngin pen sum ya la de da ka tien ka jong ublai ngin nom long khong ba u naman ha ka ba ning kong u la ai ka ta u lo ong kum no ha to ka abana bat ka parpar ki wa ka Damascus kimlong ki ba khamba banya ki om ka Israel bara wong kumno wong ngamla ban sum haki bat ban khoi
bon bahai ki Kristen ki ai daw haba nyong le kumta ki ai shi bon ki daw ten ki pen mi ki daw ki bom leru oh namar bakalong kumta ha ka baning kong unaman ru ula ai ka daw ula sngowi tari u shakri jong ble om tre ban pen shi tom khindiat Henry haba ula don pat kini ki ba yai lang bat u ki ba pen sngo tho yo u bat haba ula ko ngo bat haba ula ko ngo ula yo e ka jing khia bat ula long pat ko khulong tan ki brio ki ba smart ban puli ka ting ka jong ble tan ki brio ki ba haba ki puli ru ki le ki yo ya ka do ro jong khulong ki long khoi ki long swor kum ki khulong bala da phi long kum ki khulong ka ba mon ki la don ban ta ha ka hima ka jong ble bat la da phi la don ban ta ha ka hima ka jong ble om don jing pang ji shi tom ka ba la ban takti ya phi dale leru em na mar ka ta khwa ban ong ya phi ya pang gi ba shi tom ki ba don ha ka di ka por le se ya ka ne police shi bon ya ten ka jong uble da ka jing snor ha to uble na ban khya ya phi nga don ka jing ya bon ban khya ba ya phi na mar ka ta to long phi ki ba puli pala di ka ten ka jong uble phin yo be ka jing khya ba ha ka ne ka sngi hi phin yo ma di ka jing khya ka ba janai len ba ka ba phin puli pala di ka ten ka jong uble te ki la let phai sho breu jong uble ma u bat kita baro ki ba wan ki balawan bat ki la yeng hakmat jong u bat u lo ong hakmi menta nga tep ba don uble ba om don uble ha ka porthai henre tang ha Israel nga kerpat yam me te namar kata to shim ka jing ais no pha no shakri jong me phi hang ni une unaman ula sngo tho ba de tang uble jong ki Israel bu de uble ba shisha bat om don ble shu na lor uble jong ni namar kata la phi nuot ban plai ka kertang ke jong utrai ki ba bon ki ban sem ki ba koror ki yom ma e ka jing pen ma ka jong uble uta ude uble jong ni u ba kwa ban le e lang ba jong nga ba jong phi namar uble jong ni de uble ba le shi liang kma ola ai khna ka jing job khna bon yo ban ring raw i to ka samla ba to ka samla ru ba kala shlor ban kren uble ru ula yo ban pen yo new pre ula sngo tho ba de tang uble jong ki Israel u ba long uble u ba shisha ikin ma yo Cornelius ru ikin ma yo Cornelius kom no ba ude u gentle hanre la shisha ude u gentle hanre ki jing ais no ba ki jong u ki kam ki ba ba ro ki la kio khma jong uble bat uble ula pen pau yo new pre lau new pre ude u gentle namar kata kwa ban ong ye phi ba uble jong i uyo i ya phi ba ka donut ka jong phi ka long ka ba kum no wat ka jing kendo ka jong phi bat nga hang ni ru bat ki we bat ki shakri ru ha ong ye phi ka de ka jing plelat ka jong play namar om tang ki Hindu om tang ki Muslim om tang ki Buddhist han renga kwa ban ong ye phi ba wat ki balong Kristen ru ki don shibon ki bom tep ye ka lanti ban ye shem markmat ba utrai han re haba phi doni ka donut ka basngur uble jongi uble ubay le shiliang kman uban nam kwa ban ya shem bat phi henre u kwa be ban ya shem bat phi ba uple ka lat kalanti ban ya shem bat ki breu ki jong u ban yo ban ya lam ya phi sha uble uba em bat uble uba shisha bat hangne ula truai ge jing ais ngo bha na mar kata lada phi long ki bat tak ki ba biang wat nam pen khem mi ka ti ka jong phi henre don ka donut ban ya rap lem ban sngo ngo udon ya ka don jong ka jing sngo ki don ki breu ki bom don ru ya ka ni ka man siem jong ka jing sngo hanre ai phin long ki breu ki ba don ni ka man siem jong ka jing sngo hanre wat chu pen khem ni ka ti ka jong phi hanre la ong kum no hanre u la ong kat ba em utrai hanre u la ong kat ba em utrai hakmat jonga hakmat u ba nga yeng nganom shemei ai bat ula pen bor ban shem ya kata hanre tre bat ni tanat pat i ka jinglong jong Elisha om shem tre bat shem ai na u kamut kapen i ba ni kum ki shakri ki jong utra nyem dai ban long ki ba kwan men toy nyem dai ban long ki ba kwan men toy te kalong shisha ka ai ka bas ngut nat ba u Elisha u klem tre ban shem ai na une u shak na une u naman kabamot don ye ka men sem jong ka jing kwan men toy teu naman ulo ong lem kum taru han renga kerpa yeme tosha ban ai ho shakri jong me ka khndeu arket ki kada namar u shakri jong me ona mai ngu na do menta
ka jing ai ngo thang lam ne ka jing nya ha ki wei pat ki ble hen re tang ha utrai ai ngo yo ble lang ba ka jing pen khia yo naman lang ba ka jing pla jong ani ka samla ai ngo yo ble ba ula kular ba un chakri menta tang ya uble ba tang ya uble uba shisha ba ngi pat menta ni ka khat ka ba khat pra ko ong kum no ha ka ni ka khat ka ba khat khandai but ula ong ha u to let ha ka ba so kum ta ula let no kham jungai khandiat na u han reu ke hasi u shakri jong ini chao to priu jong ble ula ong hak pi u kan ra junga ula let ula plat yaw ni unaman unong Syria da shim na ka ti jong u kata ka ba ula wallam kat ba emu try ngan be na den jong u bat ngan shim na u pi u ni ke hasi u de unong bo jong Elisha han re u don ye ka men sim jong ga jing kwan men toy na mar kata don bon ki bala long kristan don bon ki ba puli don bon ki ba duai jlan han re ki don ni ka men sim jong ka jing kwan men toy bat wat ai ya nga ba de phi ban don ya ka ni ka jing long ka ni ka jing long jong ka jing kwan men toy ka long ka jing long ka ba snew na ki ba snew tam bat ka bible ka ya tho ko ong kum no kom tau ke hasi ula be na de naman te ha ba naman ula yo I ba we ula be na de ula her na ka kali ula letan bat ula ong kom no ka ba ute ula ong ka bah kan you kan rak ula pha ya nga udo ong hakmi dang kum ne la wan hanga na rilo e priam armut ki samla na ki khon ki nong e thorupa na kerpat ya me to ai shitalen rupa bat aryam jan bat unaman ula ong tos ngau bah to shim artalen bat ula penbor ya u bat ula song kita ki artalen rupa bat artel hagi arteli ki pla lembat ki jan aryam bat ula phara yaki show shakri jo u arngot bat ula ba no yaki hashua jo u pi uthak pi une u ke hasi uthak bon ba ki kristan wat haba ki la long kristan ki nuot ban thok ban shukor ki la thok e ka ba umte ban thok u priu bala ju I ki kamba ki ba pon leng ba u Elisha u ba ya rengkat ban u han re u don yo men siam jo ba jing thok ba jing shukor namar kata wat ai nga ba di phi bengin long ki ba thok ki ba shukor han re to ngin kran ka jing shisha tang namar ko aspa palat u thok u shukor namar kata kyar na ka jing thok namar ka jing thok ru ka de ka wei ka benta ka ban khang no ya ki jing kur khu ki ba u ble u kwa ban kur khu yang nga ba di phi la se phi la dwai shi bon ki jing dwai la da phim yo ju ba la da phi de ibri ba jumlin man thok te nga ong ye phi wat chu thok ka la ka ba mun bat la ong kum no te ha ba u la poi show to lom u la shim ya ki na ka ti jong u ba u la bo ya ki ha yen ha ba u la plat ing te ki bri u la le no han re u la rung shapo bat u la yang hakmat u kan ra te Elisha u la ong ne eme wan ke ko ke hasi te u la ong u shakri jong me sham le chano pi u thok biang kapop halor kapop bon ba ki kristan ki long kristan han re ki le pop halor kapop ki te pop halor kapop han re nga ong ye phi balada kum no phi la le pop ru nga ong ye phi kla ka bamut no ngi dang long tang ki bi tang ngi or ngi ha han re ha ba ngi la ha kla no ka bamut wat nam te pop halor kapop namar ki don ki bri ki ba te pop halor kapop bat kam long ka ba de ngi ba ngin le pop han re ha ba ngi le pop kum ki bri to ngin phai no show try to ngin kla ka bamut bat ulo ong kum no te ulo ong ka don wo jonga kam cham le lem bat me men baw to bri ula phai pat na ka kali bantan ya me ngimla ban buri na ki breu jong play ngimla ban buri na u play na mar kata hisien bagi la le pop to ngin klak mot na man ngimla ban buri ya la di na khmat jong try ka long ka por ban shim sbai ban shimi gi jan ko bat ka briso olip bat ka briso wan bat ki lang brot bat ki masi bat ki shakri shin rang bat ki shakri kan the na mar kata ka jing pang nyang tho le u naman kan bet hame bat hau sumbai jong me junom bat ula let mi no na khamat jong u ba pang nyang tho le kat kayor kalong shisha ka bas ngu shir khai ban prakhat ye kata ba uni u breu ka jing pang
jong unaman kalalet ban hiar ha ban pet ha uke hasi namar ulak kwa ika ka bomde ban kwa namar kata yo don na pedeng jong pi don ka mensem ko uke hasi ngakwa bangan ong ye pi ngakwa bangan ong ye pi ba kela ka bamut namar ba ka jingpang ka ba pinmat nakani ka pi kwar ha ya ka ka ba pim de ban kwa kan hiar wat ha ka pateng kan no ru ka pop ka bangile ban ngimtre ban kelak ka bamut kan hiar ha ka pateng ha ka raibi kan hiar ka raibi ha ka pateng ban riu ka jong pi han rai ais lang ba ki jingle ba gi jongi ais lang ba ki kam ki ba gi jongi kan ban long ban wan ra ka jingkur khu ya ka pateng ban riu ka jongi te han rai om ba ka pop ka jongi kan hiar ban ka raibi ka basniu ha ka ye ka sem ka jongi kalau shisha ka bas ngau si bau ke hasi ula pet e ga jingpang bat ka pateng ben reu jong uru junam ka ting ka jong ble la ya tho ba la bet ke ni ka jingpang nyam tho li namar ka jing kwa e ka bom de ban kwa namar ka ta to ni nam kwa e ka bom de hak hi ka jong ni nam kwa la ka de ka jaka ka puta la ka de ka no ka bentang nam ong he ngam la he ban nyau shi bon ke ka ba phis ngau tho ba kam dei hi ka hak ka jong phi kam dei hi ka bentang ka jong phi wat nam kwa namar la kam dai ka jingpang nyong thole kan ban kan no ka jingpang bat kata ka jingpang bukan hiar ha ka raibi ka pateng ben riu ka jong pi hang ne hapo Syria kidon shibon bha ki ba pang nyong thole han rai balle la pen khia tang yung naman marwe balle la pen khia tang yung naman nawar uplay upet ya ka donut chong nga wat jong pi ka donut chong nga wat jong pi ka long kum no ka donut chong kita ki bre ki badan hapeng ka jingpang ka jishitom ki long ki ba kum no lada ka dono ka jong pi ka long ka ba bet ha ka diga sngi bala pi ko ngo ya ka ka bala hi kai ka ba kum ka chen ka jong oble un pen khia ya pi compare ka jingpang ka ba ki doctor ki ong ba om don jing pen khia ya ka ni ka ja jingpang han re ha krteng jong utrai baro ka jingpang ka long ka ba la ban pen khia na markata nya kwa ban ong ya pi ba shibon ki ba pang nyang tho li Syria han re la pen khia tang yu naman te la sa shibon ki ba pang ha ka ni ka por han re on pen khia ya no ya kita ki ba don ka donut ka ba ben bat kita ki ban yai pule ka ting ka jong ble bat ki ban le ru ha ba ki sngo tho ba kim la ki pan bor na ble bat ka jing pen khia kan wan ra ha ka ye ka sem ga jong pi ble jongi dei ble bale shiliang mat uble jongi ulapen im yo naman ubalong unong Syria len ba ka ni ka breu uble jongi ulapen im yo Cornelius ubalong ujentel ngakwa ban ong ye pi uble jongi onnam shu hon yangi tang bangin yo e ka jing pen im han re uble jongi on ai ru ya ka e ka ba pi dan kam ha ka jing im ka jong pi ka e ka jing dan kam ka jong pi uble upet ya ka do not ka jong pi ka long ka ba kum no ka e ka jing duai ka ba pi la duai palat ngani tho ye pi la da pi ko ngo ye ka chen ka jong uble la pi don ye ka jing sngon uble jongi on ai ye ka taru ngana bong e tai ka jing pen em bon ai han re on ai ka jing koi ka jing kya ka jing sok ka jing men ka jing dan kam ka jong pi baro on ai tang ka wei shu ngai snor ye u shu ko ngo ye u shu pule bhai ka chen ka jong uble shu le ye ka man ka jong u te ka jing sok ka jing men ka jing kar khu ka jing koi ka jing kya kan wan ha ka jing em ka jong pi te ngai pi yo jing kar khu na ba ka chen ka jong uble te to ini le ban ai ngo ka chen ka jong uble able be e chunga wan man ai ngo e men mar ka jing ba ba ka jing e ba ka jing snake ka jong me ken ko pa be e chunga man kar khoi ni ki khon ki jong me ken ko pa be e chunga mara kar khu kham tam ki badan ha pen ga jing pang ba ji hitom atrai kra ai ken ko pa be e chunga ken pulle atrai kra ya ka chen ka jong me hatdo ba kin de yo ma e ka jing kwat hado ba kin am yo ma e ka jing khya ken ko pa be e chunga nga pha e ka jing kar khu blai ka jong me ken ko pa be e chunga na ka ga jakka atrai kra mano atrai kra ki dan ki ba pang ha ka ni ka por atrai kra ai ba ka jing khya ka jong me ken ko pa be e chunga kan let ka ni ka klemat ka ba man ta atrai kra ra ta nga khom ki jing pang ki hitom baro khoi ken ko pa be e chunga ha ka krtang ka ba khoi ka jong me jisu bana nazran nga krani ka jing khya ka jong me atrai kra ka ba me la pen khya yu naman atrai kra man pen khya e ki ni ba pang ki ba hitom ken ko pa be e chunga ba ka no jing dan kam atrai kra ka ba ki khon ki jong me ki dan kam atrai kra ha ka ni ka sngi atrai kra to man ai ki atrai kra man ju pa be ki ken ko pa be e chunga o shinti ken jisu ba ko ro chunga kor khu ka jing em ka jong ki baro phar atrai kra nga potik sang ti ki ba khoi ki jong me yo lo ba me ka buram pan krtang ba khoi ka jong me jisu bana nazran hallelujah amen but amen
Tuto beli unyo ban kurkui pilang baro yero itrai.